Lam. 1, 2, 3, go. Sa sisien pat haki paj ba nong chong snong jong ka jela bat khamtam haka ri khasi bat jaintia ngashim ka ni ka kabu ya ka bangin ai khublei Christmas basuk bakmen ya pi baro to ai ba ka ni ka Christmas ka bamenta kan long ka Christmas ka banwan ra shisha ya ka jingkela khamtam haka jinglong ka jingman ka bangilamat hakini ki khendiat banai bat khendiat snam ki bladep na ka jingwan jong kani ka khlam to ai leng ba ka jing rakhi ka jungi ya kani Christmas ka bamenta ngin duai yo blei bunwan ra sa sisien pat ya ka jingsuk ka basisha pat khamtam ya ka jingkot jingkhia bat ya ka jing pahu pahai ha ka trei ka kata ka kamai ka ji ka jungi ki pat ba jong ka jela ngashimru ya kani ka kabu sa sisien ban ai khublei Chris snam thamai basuk to ai bu new snam thamai banwan unlong snam jong ka jingker khu ba phinia yo ya ka met ka bakot ka bakhia bo blei trai kan rat nong bu nong thau un kur khu ya phi baro ha baro kiliang ba kham tamru ya ki samla puli ki jungi ki badang penkre banile ya ki exam ki paper na kit bok kit ruang iki bakin yo ya uso ubatiang kublei shibu keran hakikat tu kat ni ki lat parhai kubor ngong ba ka anjong ka sorkari kalong ba unu uba yo ya ka tulop sorkar kala bandai unu hikai kala bandai winu nuru mo pion ne u grade 4 ne unu babat ya ka kam sorkari balayo ada ka tulop sorkari dei ban long dukhot jong ka polkar parti kata ka long shai ten rei ban long specific tangya kinu kinong trei pat naso kata kam long ka ba de ban khang tangya kino hikai la ni ban khang tangya ya kinu ten rei ka de ban long shai na kaliang ka sorkar ba unu hi ba trei ba ka sorkar boyo tulop hi ba ka sorkar naso de hi ba kim de hi ban sha bakin bat iki polkar parti bat hagaju ko poru kadon ka jing pensngo na kaliang jong ki managing committee ba teng kadon ka jing thot ki school balada kinong hikai kia bat iki kam ki polkar parti tekani ka jing pensngo tele si ka education department ka pet ru na kata kaliang ten re ha ka jing so jong asimet pat kalong kumta ba unu hi wade nong trei jong ka sorkar boyo tulop na ka sorkar hi dei bandan menta haka politics Mestu ini kai gitu boncak ni. long syai ke jing ong jong ba kitu ki basiu tulop na ka sorkar hi la da dei kinu ru kim dei bandan keti ka pamut ka sorkar ka don ni ka hok ban khang ten re kitu pat ki bam don na ka sorkar ka ba ka siu hi ka snong ka siu hi ka balang la ni ka siu hi ka nuka organization te ko mi kita pat nga soba kam dei ban khang